Ka jingsarong ka long kaba pyrshah bad ka nongshun ka jong U Blei. Pride is the great enemy of God. Ka jingsarong ka long ka nongshun ka jong U Blei. Haba ngi pule kane ka bynta, lada ngi peit ïa katu ka bynta kaba ka dak ïong, ka heading ngi lah ban ong, ka kren shaphang ka jinghap noh u briew. Kine ki dei ki briew kiba nang ba nyngkong eh ha ka Baibl. Bad kine ki dei ki briew kiba la thaw kyrpang ka jong U Blei. Haba ong thaw kyrpang, ngi long ki khun kiba la kyrpang eh jong U Blei. Katno ngut ha kane ka por jong kane ka step phi sngew kyrpang ïa lade, namar U Blei u la thaw ïa phi bad u la saiñdur ïa phi ha ka dur ka jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata kine ki la hap noh ha ka jingpynshoi ka jong u Soitan. Haba kren shaphang ka jinghap, don shibun ki briew ha ka Baibl ki la hap ha ka pop. Ngin sa peit ïa kita ki briew kiba la hap noh ha ka pop. Shuwa ba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ban pynsngew ïa kane kawei ka jingïathuhkhana. La don uwei u briew uba ju sngewtynnad ban leit kiew ïa ki lum. Bad ha kawei ka sngi u la kiew ïa uwei u lum uba jrong bha. Bad ynda u la poi marshiteng uta u lum, u la ïohi ïa uwei u dieng uba itynnad, u syntiew, u bym ju ïohi koit mynno mynno hapoh shnong. Bad u don ruh ïa ka jingsma. Bad une u briew u kwah ban ïoh ïa uta u syntiew. Namar u pyrkhat ha lade, lada u ïoh ïa une u syntiew, un ïoh ïa ka burom bad ka nam. Kumta u la leit hajan, bad u la leit hajan ka la ïohi ïa ka jingthoh kaba la maham. Ym bit ban wan ha kane ka jaka, namar ka long ka jaka ba don ïa ka jingma. Une u briew u la kwah eh ïa uta u syntiew, u la leit shajan, un pynsngap ïa kata ka jingthoh, un pynsngap ïa kita ki kyntien kiba la maham. U la leit shajan bad la ong, u la hap ha ka riat kaba jrong bha bad u la ïap ha kata. Don shibun ki briew ha kine ki sngi mynta ki Khristan ki la ïap ha ka jingïap ba kynja mynsiem namar ka jinghap noh ka jong ki ha ka pop. Ngi i ruh ha kane ka bynta, U Blei u la maham ïa ka Im bad ïa u Adam ba ym bit ban bam ïa une u dieng uba tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Hynrei kine kim pynsngap, ki la leh katkum ka mon ka jong ki. Haba kren shaphang ka topic lane ka phang pdeng kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka step mynta ka long, ki daw jong ka jinghap noh u briew ne ka briew ha ka pop. Ki daw jong ka jinghap noh u briew ne ka briew ha ka pop. Ngam tip katno ngut kiba la don ha kane ka jaka, ha kane ka lympung, naduh ki longkmie ki longkpa, kylli ïa lade, katno sien phi la hap ha ka pop? Naduh hadien ba phi la dep ban pynbaptis, katno sien phi la hap ha ka pop? Man la u briew u ju hap ha ka pop. Haba ong ka daw, u briew u don ka daw ba u briew, don ka daw ïa u briew uba dikoh, don ka daw ïa u briew uba pang, don ka daw ïa u briew uba matlah, don ka daw ïa u briew uba fail na ka exam, don ka daw ïa u samla uba hap ha u drugs, don ka daw ka jingïapait ha ïing ha sem, don ka daw ka jingïapait ha balang, ka jingïakynad ha balang, don ka daw. Ka daw kaba nga kwah ban kren ha kane ka dei ka daw jong ka jinghap noh u briew ha ka pop. Ngi im ha kine ki sngi kiba bun, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka jingim samla, la ka long ha ka jingim Khristan ki jong ngi, ngi la shah hiar thma ha u Soitan. Bad ha ki jingshah pynshoi kiba bun la shah khring ïa ngi. Kumba la khring ïa ka Im da u soh bad da ka jingitynnad, ïa ngi ïa kine ki sngi la shah khring da kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ngin ïa peit direct nyngkong eh ïa ki daw kiba kongsan ha ka Baibl. Ka daw ba nyngkong bad kaba ha khmat eh ba u briew u hap noh ha ka pop ka long, ka dei ka mynsiem kaba sarong. Ka mynsiem ba sarong. Mynnin da miet nga ïohsngew hadien ka jingpynkut u shakri jong U Trai, Wat pyneh, wat pynsarong ïa lade. U la ktah ruh khyndiat ïa ki bynta kaba nga dei ban ïasam ha kane ka por shaphang ki jinglong jong ki Pharisi. Kumno ka im ka lah ban hap noh ha ka pop. Ngi i ïa ka dkhot kaba 5 ba ong, ba phin long kum ki blei. Ba phin long kum ki blei. Ka im ha kata ka por ba u Soitan u la pynshoi ïa ka im, ka pyrkhat ba lada bam ïa une u soh, ba ngan long thik kum U Blei, ba nga don ka bor ban synshar, ba nga don ka bor ba ngan lah ban control ïa kiei kiei baroh. Ka don ïa ka mynsiem sarong. Haba kren ïa ka jingsarong, don shibun jait ka jingsarong. U briew u don ïa ka jingsarong namar ka nam, namar ka burom. U sarong namar ka spah. Don ruh kiba sarong namar ka jingkhlaiñ ka bor, ka kyrdan. Don ruh kiba sarong namar kiba ngi long kein ki Khristan. Hynrei bunsien ïa ka kyrteng Khristan la shah adap. Wat ong ba ka jingsarong ha ki Khristan kam don. Ka jingsarong ka kham shong bha bad ka kham don ruh ïa ka mynsiem jong ki Khristan. Bad ka kham jur ruh ïa ki nongïalam jong ka balang. Ngi i ruh ïa ki Pharisi. Ki Khristan ki don ïa kane ka jinglong riewblei bad ïa kata ka jingsarong ba ki tip bha ïa ka ktien U Blei. Kumba kine ki Pharisi ki sarong ïa lade ba ki tip bha ïa ka aiñ ka jong u Moses. Katno ngut na pdeng jong phi, phi sarong ba phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka mih ka jingkylli ha kane ka por. Kaei ka jingsarong? Kaei ka jingmut sarong? Ngin ïa peit na ka kyntien Hebru. Ngam shym la jied ïa kano kano ka dkhot ban buh ïa kane ka kyntien, hynrei nga la shim kyllum ïa ka kyntien Hebru ha ka jingmut jong kane ka jingsarong. Ka long ka jingpynhajrong ïa lade, lane ka jingpynlong halor eh. Kata ka dei ka jingmut sarong, ka jingpynhajrong bad ka jingpynlong halor eh. Lada ngi phai na ka kyntien Greek pat ka ong ba ka jingsarong ka dei ka jingpynkhraw ïa lade. Bad ka jingsarong ka dei kein kata kaba ngi pynkyntiew ïa lade hajrong bad kaba ngi khmih poh ïa kiwei. Ba ngi don ïa ka mynsiem khmih poh ïa kiwei. Lada ngi pynrap lang ïa kine ki kyntien ar tylli ki jingmut, ka jingsarong ka dei beit ka jingpynkyntiew ïa lade, bad ka jingpynlong halor ïa lade, ka jingpynkhraw ïa lade da ka rukom pyrkhat ka jong ngi. U angel uba la record ha ki kitab Isaïah ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 12. U la pynkhraw ïa lade, u la kyntiew ïa lade bad long maryngkat bad U Blei. He lift up himself to be equal with God. He lift up himself to be equal with God. U la pynkhraw bad u la kyntiew ïa lade ban long maryngkat bad U Blei. Kata ka dei ka jingmut sarong. Ka jingsarong ka dei kata ka jingpynkyntiew ïa lade, ka jingpynkhraw ïa lade, ka jingpynlong halor ïa lade ban long maryngkat bad U Blei. Don shibun ki nongriewstad jong ka Baibl ki kren, ki batai ha kane ka bynta jong Isaïah ka lynnong kaba 14, ka dkhot ba 12. Shah ban ngan batai khyndiat. Ki ong ba une u lur shai lane u angel ha kane ka dkhot ki kren beit ïa u syiem, ki thew ïa u syiem jong kane ka Babilon. U syiem jong ka Babilon. Bad une u syiem jong ka Babilon u hap noh kein namar u don ïa ka mynsiem jong ka jingsarong. U kwah ban long maryngkat bad U Blei, u kwah ban synshar kein, u kwah ban synshar donbor. Kata ka dei ka jingmut sarong. Balei ka jingsarong ka long ka pop? Ka mih sa kata ka jingkylli. Hato ka jingsarong ka long ka pop? Ka jubab ka long hooid. Don artylli ki jubab kiba biang eh ban pynshongnia ha kano ka rukom ka jingsarong ka long ka pop. Ka daw ba nyngkong eh ka long namar ka jingsarong ka long ka nongpyrshah bad U Blei, sngap bha. Ka jingsarong ka long kaba pyrshah bad ka nongshun ka jong U Blei. Pride is the great enemy of God. Ka jingsarong ka long ka nongshun ka jong U Blei. U angel u kylla long u nongshun jong U Blei namar ka jingsarong. U angel u kylla long u nongshun jong U Blei namar ka mynsiem ka jingsarong. Bad u angel u kylla hap ha ka pop namar ka mynsiem sarong. Wat ong ba ka jingsarong kan long kaba bha ha ka jingim jong phi, hynrei kan ïalam bakla ruh ha ka jingim jong ngi. Kaba ar, namar ka jingsarong ka long ka pop, ngim burom shuh lane ngim kohnguh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngi wad ïa la ka jong ka burom. Ngim burom shuh, ngim kohnguh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi wad ïa la ka jong ka burom. Uwei u syiem Judah uba dang samla bha, uba la synshar ïa ka Jerusalem 52 tylli ki snem. Bad la ong ba une u syiem Judah nyngkong eh u dei u syiem uba dap da ka mynsiem ka jingsngewrit, U Blei u la pynman bha ïa u. Bad hynrei namar ba u don ha ka jinglong khynnah lane ha ka jinglong samla, u dang sdang ban sngewmeng, u la sdang ban sngewkhraw. Bad la ong ba ka Baibl, u la don ïa kane ka mynsiem ka jingsngewmeng, ka mynsiem ka jingsngewsarong. Bad ha kata ka por u la leh ïa kaei kaei kaba khlem hukum shuh, khlem pynsngap shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka jaka kaba ki lyngdoh kin leh, u la shim noh da lade ban leh. Kata ka dei ka jingmut ba une u syiem Judah u la leh bad um shym la burom shuh ïa U Blei, u la leh da ka mynsiem sarong. Dei namar kata ka daw ka long ka pop. Bad namar ka jingmeng ka jong u la ïalam bakla noh ïa u ban ym shym burom shuh ïa U Blei. Uwei u nongthoh kot bad u nongïalap uba kyrteng J. C. Ryle u ong kumne ha ka kot ka jong u: Pride is the oldest sin in the world, and the pride cast out Adam from paradise. Pride sit all in our heart. Ka jingsarong ka long ka pop kaba rim ha ka pyrthei, bad ka long ruh ka pop tynrai. Bad la shah beh namar ka jingsarong, la shah beh ïa u Adam ha ka Eden bad ha ka paradise. Bad la ong ba ka jingsarong ka shong ha ka dohnud jong ngi ki Khristan. Man la uwei u briew u don ïa kane ka jingsarong. Ngin ïa phai khyndiat shaphang ka jinglong ki mynsiem ba sarong. Ki briew kiba don ïa kane ka jinglong kaba sarong, ki don ïa kane kawei ka bynta. Kim pdiang lane kim pdiang ïa ka jingai jingmut jong kiwei. Kim pdiang ïa ka jingai jingmut jong kiwei, ki don ruh ïa ka jingeh dohnud jong ki ban pdiang ne kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ki la phai noh ha la ka jong ka lynti. Kim pdiang bad kim kohnguh ïa ka jingai jingmut jong kiwei. Lada ngi phai kein ïa u syiem Pharaoh, u Moses bad u Aaron, ki la pyrshang ban ai jingmut ïa u ban pynsangeh noh, ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ka kti jong Pharaoh, bad u la ïaleh pyrshah bym pynsngap satia ïa ka jingai jingmut jong ki. Bad u la phai ha la ka jong ka lynti, bad uwei u samla riewspah, U Jisu u la ai jingmut ïa u ban leh ïa kaei kaei baroh kaba bha tam. Hynrei namar u don ïa ka mynsiem ka jingsarong ha ka jingim ka jong u, ba u tip eh lehse ha ka aiñ ka jong u Moses, u la kyntait mardor bad u la phai noh ha la ka jong ka lynti. Kaba ar, ki pyrkhat ïa lade ba kim donkam ïa ka jingpan map, sngap bha. Kiba sarong kim donkam ïa lade ban leit pan map. La don kawei ka longïing, ka jingïakajia kein, u kpa bad ka lok. Ba la ong, une u kpa u la leh bakla bad u la kum tim, u kum leh bakla kum shoh ïa ka tnga ka jong u. Bad ha kata ka por ki la ïania bad la don kiba ai jingmut ban pan map noh, hynrei namar u don ka jinglong kaba sarong, kat u kpa te, balei ngan leit donkam ban pan map? Ki Pharisi ki don ïa kane ka jinglong, ki sngewthuh. Ki don hapdeng ka jingbakla hynrei kim kwah ban leit pan map. Ki sngew ba ki biang lut ïa lade. Mynnin ngi ïoh ïa kawei ka jinglong jong ki Pharisi. Ki sngew, ki don ïa kata ka jingsngew hok. Ka jingsngew hok. Wat ju sngew hok. Namar ka jingsngew hok ka ïalam ngi sha ka pop. Bad la ong ba kim sngewthuh ruh ïa la ka jong ka pop. Kine ki Pharisi kim lah ban sngewthuh ïa ka pop kaba don ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kata u Jisu u ong ha Ïoannis ka lynnong ba 9, phi don ïa ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Kine kiba don ïa ka jingmatlah ba kynja mynsiem kim lah ban sngewthuh ïa ka pop ha ka jingim ka jong ki. Bad kin ym lah ban ïohi ruh. Ka lynti jong ka jingsarong ka dei ka lynti jong ka jingïap, ka lynti ka jong ka jingkyllon, ka lynti ka jingïahap na u Khristan ha ka pop, ka lynti jong ka jingpop, ka lynti jong ka jinglehrain, bad ka lynti jong ka lynti ka bym don jingsuk. Haba ngi phai ha kine ki sngi ki khun samla, don shibun ha, wat ha kane ka jaka ka lympung, ki don ïa kane ka mynsiem sarong. Bad ki briew kiba don ïa kane ka mynsiem sarong kin ym don ïa ka burom bad ka akor. Khyndiat, sngewbha ban pan map, ngan pan map ïa phi lada nga kum kren ba tam. Ki samla kiba 16 snem, 12 snem teng teng, ryngkat u tdem na shyntur ki mih khlem burom ïa ki nongïalam jong ka balang. Namar ki don ïa ka mynsiem sarong. Kim kohnguh, kim sngap lada ai jingmut. Ki don ha ïing mane, ki sngap ïa ki jinghikai. Hynrei ka eh ïa ki ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynrung, ban pynkylla ïa ka jingim. Namar ki don ïa ka mynsiem sarong. Sha ïing sha sneng man ka por, hynrei kim lah ban kylla. Namar ka la synshar ka mynsiem sarong. Ka don ka kyntien kat ma nga. Ka dei ka kyntien kaba rung ha ki Khristan ha kine ki sngi. Bad ka dei ruh ka kyntien kaba la shah pynjot ruh ha ka ïing ka sem, ha ka balang, bad ha ka jingim shimet ruh. Ka kyntien kat ma nga ka dei ka kyntien nongpynjot bad ka nongpyrshah bad ka jingim Khristan ka jong ngi. Ka jingsarong ka lah ban pynjot ïa ka ïing ka sem, ka jingsarong ka lah ban pynjot ïa ka balang kaba phi don. Ka jingsarong ka lah ruh ban pynïajngai ïa ki para marjan bad ïa ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka pop jong ka jingsarong. Ngin ïa phai beit ha ka daw kaba ar kaba u briew u hap ha ka pop. Ka im ka hap ha ka pop ha kano ka rukom. Ka im ka hap ha ka pop da kaba ïohi ki khmat ïa uta u soh ba ka long kaba itynnad eh ban bam. U Soitan u lah ban pynitynnad shibun ha kine ki sngi ki mynta ka jinglong jong ki pyrthei. Ka daw ba ar ka long ki khmat kiba kloi ban peit ïa kiba sniew. Ki khmat kiba kloi ban peit ïa kiba sniew. Ka daw ka jinghap na u briew ha ka pop namar ki khmat kiba kloi ban peit ïa kiba sniew. Ïa u Jisu la ïalam ha uwei u lum ba jrong, bad u Soitan u la pyni ïa ki khmat ki jong u ban ïohi ïa ka spah jong kawei ka hima bad ka burom. U pyni ïohi ïa kata ka jingitynnad ka hima, u ong, lada me mane ïa nga, ngan ai lut ïa me ïa kine kiei kiei baroh. Bad men ïoh lut. Bad ha kajuh ka por u Soitan u la pyni ïa ka im da uta u soh da ka jingitynnad. Bad ka im ka la hap noh ha ka pop. U Soitan u sdang ban pynshoi ne khring ïa ngi na ka pop da ki rong jong ka pyrthei. U Soitan u sdang ban khring ne ban pynshoi ïa ngi da ka rong jong ka pyrthei bad da ka jingitynnad jong ka pyrthei. Bad don shibun ki samla kine ki sngi ki hap noh ha kane ka bynta da kiei kiei jong kane ka pyrthei bad da kiei kiei ki jinglong jong kane ka pyrthei bad ki khmat kiba kloi ban peit ïa kaba sniew. Kumno u David, ngin ïa peit kumno ki khmat ki jong ngi ki lah ban ïalam ïa ngi sha kaba sniew. Ha kano ka rukom ki khmat ki jong ngi ki lah ban ïalam ha kiei kiei kiba sniew. Kata ka mih ka jingkylli ngi donkam ban pyrkhat. Ngin ïa phai shuh shuh bad nga na kawei ka illustration ka jong u David. U David u don ïa ka positive bad ka negative. Man la u briew ki don bad ïa kine ki ar tylli. Ngin ïa phai une u David hadien ba u la long, u la kyndit na ka jingthiah ka jong u, ba u la leit ïaid kai keiñ hajrong ka ïing jong u syiem, la ong ka Baibl. Bad ha kata ka por u ïohi ïa kawei ka kynthei samla, ïa kawei ka kynthei ka tnga jong u Uriah. Bad ha kata ka por u ïohi ïa ka jing, ha ka por ba ka dang sum, u ïohi ïa ka jingitynnad. La ong ka Baibl, bad ha kata ka por u la phah ïa ki nongai ktien ban leit khot ïa kata ban wanlam ha u. Tang ki khmat ka pynlong ïa u ban kwah ban pun ha ka jingmut bad ha ka dohnud. Tang ki khmat ka pynlong ïa u ba ka doh ka jong u kan thrang ban ïoh ei ei. Tang ki khmat. Ka khmat ka jong ngi dei kawei ba pynthut ïa ka jingim Khristan. Dei namar kata ka daw U Jisu ha Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 28 u ong, uno uno ba khmih ïa ka briew bad da kaba u kwah u la klim lypa ha ka dohnud. Haba kren shaphang ka jingklim, sngewbha shyrkhei ko ki para bangeit. Ngi lah ban klim tang ba ngi peit bad ngi mutdur ha ka jingmut jingpyrkhat da kaba ngi kwah ïa ki jong kiwei. Ka hukum ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat i kwah ïa ka tnga jong para marjan, wat i kwah ïa ka jingdon ka jingem jong ki para marjan. La ki long ki jingri, ka spah, ka phew, ka jingdon. Wat i kwah, wat i kwah, ki khmat ki jong nga bad jong phi ki ïalam sha kaba sniew. U David tang ki khmat. U Jisu u pyndonkam kaba sngewtynnat ha kine ki kyntien. Lada ngi peit Mathaios 5:28 u ong, khmih, khmih, kaba mut peit. Uno uno lane kano kano ka briew uba peit lane khmih ïa kano kano ka jingitynnad da kaba pyrkhat ha ka jingmut. Uno uno u briew lane ka briew uba khmih lane uba peit ïa kano kano ka jingitynnad u pyrkhat ha ka jingmut. Kaba ar u ong, ka jingkwah, ka jingkwah. Uno uno u briew uba kwah da kaba ngi ïohi da ki khmat, ka pynlong ïa ka dohnud ban kwah, ban thrang, ban angnud, ban ïoh, ban pun ha ka dohnud ka jong ngi. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong ha Mathaios ka lynnong kaba 15. Lada ngi pule ha tu bynta ka dkhot ba khadduh eh, u ai ki hynñiew tylli ki jinglong kaba mih na ka dohnud jong ngi kaba lah ban pynthut ïa ka jingim jong ngi. Kaba ka jingmut bymman, kaba tuh, kaba pynïap, kaba klim, kaba kai kynthei, kaba sakhi lamler, kaba kren beiñ. Na ki hynñiew tylli katno tylli ki don ha ka dohnud ka jong phi? Na ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 15 ka dkhot ba khadduh. Ha kano ka rukom u Soitan u lah ban khring, ban pynitynnad, ban pynïalam ïa ngi sha kaba sniew? Ha kano ka rukom? Don lai tylli kiei kiei kaba nga kwah ban ktah bha. Kawei kaba la khring noh ïa ki khmat jong ki Khristan bad nga tip skhem wat ha kane ka jaka ruh ki don kiba dang ngop ha kane ka bynta. Ka dei ka pornography. Ka pornography. Ka video jakhlia, ka video dakait. Kane ka la synshar bad ka la ïalam bakla ha kiba bun ki samla, bad bun ki samla ki ngop bad ki peit ïa kane. Lehse ha kane ka lympung don ki long samla kiba dang don ha kane ka jingïateh. Ki dang don ïa kaba ki peit ïa kane ka bynta. To khmih bha ba kane ka dei kawei kaba pynjot ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Kane, haba ngi peit ïa kane ka bynta, ka pynlong ba u briew un ym ngiah shuh ba ki khmat ki kwah ban ïohi, ban ïohi, ban ïohi. Namar ka la shah ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, bad ka jingmut jingpyrkhat kan trei ha ki khmat ka jong phi. Bad kaba ar, ki don kiwei ki video kiba la attract noh ïa ki khmat ki jong ngi. Kiba don Insta, kiba sngewtynnat bha, kiba peit Insta, kiba peit serial. Kine ki ruh ki dei kiwei ki daw kiba rit eh, kiba lah ban attract ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kaba lai, ka jingitynnat kiei kiei ki jinglong jong ka pyrthei. Ka jingitynnat kiei kiei ki jinglong jong kane ka pyrthei. Tang ha kine ki khyndiat por ngi i ïa ka cherry blossom. Ki samla katno phew hajar ngut kiba don ha kato ka lympung. Namar la shah khring kein ïa ngi da ki jingitynnat jong kane ka pyrthei, ki rongphong jong kane ka pyrthei. ki rongphong jong kane ka pyrthei. Ki khmat ki lah ban ïalam bakla noh ha ka jingim u briew, bad ka jingkwah brai kin pynduh noh ïa ka mynsiem ka jingtieng burom ïa U Blei. Ka jingkwah brai kan pynduh noh ïa ka mynsiem kaba tieng burom ïa U Blei. Ka im ka la duh noh ïa ka mynsiem ka jingtieng burom ïa U Blei, namar ka la synshar da ka jingkwah ka jingitynnad jong ka pyrthei. Bad u David ruh kumjuh, um don shuh ka mynsiem ka jingtieng burom U Blei. Ki khun jong u Eli ruh kumjuh. Bad lehse ha kane ka por ngim shym la don ka mynsiem tieng burom ïa U Blei. Ka jingkylli kaba sngewkhia bad ka mih ha kane ka sngi, balei ki briew ki poi ïa kaban leh bijot? Wat ki kpa ïa la ki jong ki khun kim kheiñ shuh. Balei bun ki samla ki poi ïa kaban leh ïa kine ki kam sniew ban rip? Namar ki la duh noh ïa ka mynsiem tiplem ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Ki la duh noh ïa ka mynsiem tiplem bad ka jingkwah brai ka la mlien ha ki, bad ka la im, bad ka la synshar ha ki, ka la pun ha ki. Don shibun te phi ki kpa jong ki Khristan ruh, nalor ka kmie ha ïing, sa kawei pat ka kmie habar ki dang don. Kim pat hun. Kawei kaba nga ïoh ïa ka information na kawei ka video kaba ïadei bad ki briew kiba im ha kane ka video jakhlia lane ka jingkwah brai, ka ong kumne. U briew lane ka briew kaba kyrni ha kane ka video jakhlia kum ka pornography, u briew un ym hun shuh tang ban ïohi ki khmat. U hap ban leh kano kano ban pynhun ïa ka doh. Ki samla shynrang ki sngewthuh bha ïa kata, bad ki kynthei ruh ki sngewthuh bha ïa kata. Ngin ym hun tang ïa ka ban ïohi, ngi hap ban leh kaei kaei ban pynhun ïa ka doh. Kaba ar, u ong u briew ne ka briew uba im ha ka jingkwah brai, lada um ïoh, u kloi ban leh ïa kaei kaei kaba sniew. Lada ka dei ïa u ban pynïap, u kloi ban shim. Namar ba ka jingkwah, ka doh, ka thrang bad ka khih, ki briew kiba dih kiad ki sngewthuh bha. Lada kim ïoh, ki leh shibun ki jingkulmar. Ki briew kiba, ki nongdih drugs ruh ha kajuh ka por ki long kumta. Namar ka jingtiplem, namar ka jingtiplem ha ki kam don shuh. Ka jingtieng burom ha U Blei ka la duh noh. Dei namar kata ka daw ki kloi ban leh ïa kiei kiei kiba sniew. Tang ha ki khyndiat por ngi ïohi ïa kawei ka video. La don uwei uba la interview ïa kiwei ki kynthei dih met hapoh Shillong. Bad la kylli balei phi leh ïa kine ki kam, phi tip ki jubab ki jong ki, ki ong namar ba ngi duk ha ïing, ba ngi jynjar, ba ngi shah ïehnoh khunrei. Kumta ter ter. U Blei hato u phah da kine shi jait kam? U ai tang kine shi jait kam? Kum kine ki jait kam ba U Blei u phah. Ka daw kaba nga pyrkhat ïa kine namar ba ki don ïa kata ka jingïeit sbai, ka jingïeit spah, ka jingkwah brai. Ka pynlong ïa ki ba kin ym hun ïa kaei kaba U Blei u buh. Nga sngew sheptieng te phi haba nga pyrkhat ïa katu ka kyntien kaba u Paul u thoh na Ephesus ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 5, ka ong, uba leh ïa ka jakhlia, uba i kwah lalot, uba klim, uba mane bli thaw, ym don jaka ha bneng. Ym don jaka ha ki ma ki bneng. U Blei, u briew uba i kwah lalot, uba klim, uba mane bli thaw, ym don jaka ha bneng. Mane bli thaw ha kane ka bynta ka ong, uno uno u briew uba buh kyrpang ban ïa U Blei u dei u nongmane bli thaw. Lah ban long ki samla ki jong ngi, lah ban long ki phone ki jong ngi, lah ban long kiba ha ïing ha sem ki jong ngi, ki long lada ngi buh kyrpang ban ïa U Blei, ki dei kiba ngi mane bli thaw. Ka kot Jingrwai kaba heh ka 53, ka dkhot ba, katu ka bynta kaba 4 ka ong, nga dei ban ïohi kham jngai ïa ki rongphong jong ka pyrthei, kiba pynjot ei ïa ki mynsiem riewblei. Buh ka jingkylli pat, balei ngi donkam ban ïohi kham jngai? Namar ka daw kaba pynthut ïa ka khmat Khristan, namar ka pynthut ïa ka jingim Khristan. Uwei u nongïalap u John Wesley u ong kumne, ki khmat ki long ki lynti jong ka pop. Haba ngi peit ne pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba sniew, ngi pynkhreh ïa ka lynti rung jong ka pop ha ki dohnud jong ngi. Ki khmat ki long ki lynti jong ka pop, bad ngi pynkhreh ruh ban rung ka pop ha ka dohnud jong ngi. U Matthew Henry uba don ïa kawei ka commentary uba thoh shibun ki kot ki jong u, u ong kumne, ki khmat ka long ka lynti rung jong ka pop. Haba ngi peit ïa kiei kiei kiba jingsngewbha, bad ka don ruh ka jingma ban shah khring ha ki. U Matthew Henry u ong, ki khmat ki long ka lynti rung jong ka pop haba ngi peit ïa kiei kiei kiba sniew. Don shibun kita kiba sniew kiba lah ban pynkhreh ïa ka pop ban rung ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka por ban peit ïa ka jingim jong phi. Ka bynta kaba lai. Shuwa ba ngin ïaid sha ka bynta kaba lai, nga kwah ban buh ïa kine ki kyntien kum ka life application ha ka jingim jong phi. Wat peit kumba peit u David ïa ka Bathsheba kaba kdew lane kaba pyni ïa ka jingkwah brai ka doh. Wat peit kumba peit ka im ïa uta u dieng bad u soh, ka thew, ka kdew kein ïa kata ka jingkwah, ïa ka jingitynnad jong ka pop. Wat peit kumba peit ka tnga jong u Lot shadien jong kata ka hima kaba thew kein ïa ka jingïeit sbai bad ïa ka jingkwah brai spah. Peit kumba peit u Jisu sha U Blei, bad phai kumba phai u Jisu sha U Blei. Lada kiei kiei kiba pynthut ïa phi ha khmat, pyrshang ban ym peit ïa kita, namar ka lah ban pynthut ïa ka jingim jong phi. Ka bynta kaba lai, u briew u lah ban hap noh ha ka pop namar ka jingim kaba khlem sharai bad duwai. Mathaios ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 41 ka ong, to sharai phi, to duwai ba phin ym leit hapoh ka jingpynshoi. Ka mynsiem ka smat, hynrei ka doh ka tlot. Haba ka doh ka tlot, jia aïu ha ka jingim Khristan ka jong nga bad jong phi? Jia aïu lada ka doh ka tlot? Don shibun ki Khristan kumba ngi ïohsngew mynnin, ki kup te ki kup Khristan kein. Hynrei ki jingim ka jong ki kim don ka jingïadei ba jan eh bad U Blei. Ki kup Khristan, ki kam ïalade Khristan. Hynrei ka jingim ka jong ki kam don ka jingïakren bad U Blei. Wat hapoh ïing ha sem, ka jingïasyllok, ka jingïaduwai ka la duh noh. Ki kup, ki im Khristan, ki dei ki ïing Khristan, hynrei ka jingim ka jong ki kam don ka jingïaduwai bad U Blei, ka jingïakren bad U Blei. Dei namar kata ka daw u Soitan u ïoh kabu bad u ïoh lad bha ban rung ha ka jingim jong nga bad jong phi. Phi long Khristan ha kano ka rukom? Phi im Khristan ha kano ka rukom? Phi kam ïalade ki Khristan? Ka jingïadei ka jong phi bad U Blei kam don? Kata ka jinglong Khristan ka jong phi ka dei tang namar ba ngi kwah ban long, ban ïoh kein ïa kata ka nam bad ka burom. Ngi khlem pyrkhat ïa ka lawei ka jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kane ka dei kawei ka daw ba jong ki Khristan ki jinghap noh ha ka pop. Don shibun ki long kmie, ki long kpa, ki samla, ki shah hap noh, ki shah khring noh ha ka pop bad ha ka bor jong u Soitan. Namar ka jingïadei ka jong ki bad U Blei kam don. Ha kano ka rukom phi don ka jingïadei bad U Blei? La ka dei kein wat ki pastor, ki evangelist, ki deacon, ki elder, lada ngim don ka jingïadei bad U Blei, ka jingpynlut por bad U Blei, kynmaw ngi lah ban hap. U Jisu hadien ba la dep pynbaptis, un ym hun ïa u tang ban im. U kwah kaei kaei ban pynkhlaiñ ha ka jingim ba kan ïam sim, da kaba u duwai ban pynlut por ïalade bad U Blei. U sdang ïa ka ministry da ka jingduwai, bad u pyndep ïa ka mission ka jong u da ka jingduwai. Ngi long Khristan kano rukom? Ngim don ka jingduwai ha ïing ha sem. U Petros u hap noh namar ba u khlem duwai, um shym la ñiewkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u la hukum ïa u, u shim sting palat. U la hap arsien, phi tip, u la hap arsien. Kaba nyngkong ka jinghap jong u Petros, u la mait ïa ka shkor jong u shipai. Bad kaba ar ka jinghap jong u Petros, u la lehnoh ïa u Jisu. U la lehnoh ïa u Jisu. Bad dei namar kata ka daw u Jisu u ong, Petros, nga dang duwai ïa me haduh mynta ka sngi ba ka jingngeit ka jong me kan ym phai noh ïa me bad kan ym kylla noh ïa me. Ngi ainguh pat ba ngi ïoh ïa u Khun jong U Blei uba dang ïai duwai ïa ngi haduh kane ka khyllipmat mynta. Ka kyntien Sharai hangne la pyndonkam da ka kyntien kaba ong da ka Greek ban pynjah noh ïa ka jingthiah lane ban pynduh noh ïa kata ka jinglong ka jingthait ha ka jingim jong ngi. Kaba mut ban kiar noh ïa ka jingthiah sdang ban husiar ban peit ngor. La pyndonkam ruh ïa kawei kajuh ka kyntien Greek hi ha kane ka dkhot. U ong ba u briew uba ïaid lyngba ka wah da kaba sumar bha, katba dang ïaid ïa kita ki step ki maw, ïoh u hap noh ha kata ka um. Dei ban peit, ban sumar, ban peit ngor bha katba u dang ïaid. U John Owen u batai kumne ka kyntien peit ngor lane kata ka jingsharai ka jong ngi, u ong, ka dei ka jingsumar lane ban pyrkhat ïa ki lad ba u nongshun u wan shajan ka jong ngi. Bad kumjuh ka jingsumar bad ka jingminot da kaba ngi kyllum ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingmut hangne. Katba nga dang leh ïa kawei ka research shaphang kawei ka balang Sardis, katno ngut kiba dang kynmaw ïa kane kawei ka bynta kaba i doktor iba dang kren ïa ka jingïaseng dong hapoh Lawmei shaphang kane ka bynta jong ka Sardis, kaba graw la ai shibun. Hynrei nga kwah ban shim tang khyndiat ban summarize ïa kane ka bynta ban sngewthuh kumno ngi hap ha ka pop. Kane ka kynroh jong ka Sardis ka long maryngkat bad u lum Tmolus uba don ïa ka jingjrong 6700 phut. Da ngi kheiñ ïa kane ka jingjrong 2 kilometer ei ei. Ngam tip haduh nane haduh no ka jingjngai 2 kilometer. Hynrei ngi sngewthuh da ka jingpyrkhat ba ka la don ka jingjngai bha. Bad namar ki nongshong shnong bad ki sngewshngaiñ ïa lade ha kane ka rukom namar ba ki don ïa ka jingda kaba jrong, ki pyrkhat ba u nongshun um lah ban jop, um lah ban shim. Hynrei ha ka por ba khlem poi pyrkhat u nongshun u ïoh ban shim ha ki, ha ka jingim kaba ki shim sting ïa ka ktien ka jinghukum. Don shibun ha kine ki sngi mynta, namar ba ngi shim sting, namar ba ngim ñiewkor, namar ba ngi dang don hapdeng ka jingïohthiah, namar ba ngi sngewshngaiñ ba ngi long ki Khristan, namar ba ngi sngewshngaiñ ba U Blei jong ngi u tip, u ïada ïa ngi na kaba sniew. Dei na kata ka daw u Soitan u lah ban jop ïa ngi, u lah ruh ban shim, u lah ruh ban knieh ïa ka jingim Khristan ka jong nga bad jong phi. Ki Khristan ha kine ki sngi mynta, ka jinghap kiba bun bha. Wat ong, wat pyrkhat ka pop ka dei beit tang kaba pynïap. Ki don shibun bha ki pop bad ki shah hap ruh. Tang ka jingbishni ruh ka dei ka pop, kynmaw u Kain. U don ïa kane ka jingbishni ïa u Abel, u hap bad ka pop ka la don ha ka dohnud jong u, u hap ban shim ïa ka jingim jong u para. Ka jingbishni ka long ka nongshun. Wat ha ïing ha sem ruh kumjuh. Namar ka jingim Khristan ka bym don ka jinghusiar ne ka jingpeitngor, u Soitan u ïoh ban wan hajan ban shim ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bun sien namar ka jingïohthiah ka jong ngi, u Soitan u lah ban hiar thma ha ka jingim Khristan ka jong ngi, u lah ban shah pynshoi ruh. Ym tang kita, hynrei wat ha ka ïing, wat ha ka balang ruh, u Soitan u lah ban rung ha kine ki sngi mynta. Nyngkong Petros 5:8 u ong, to khan adikar phi, to sharai phi. Naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan u da ïaid kylleng, u da wad khnang, u long ruh thik kum u sing uba kyrhuh ban ïoh nguid tylli ha ka jingim jong nga bad jong phi. Kata ka dei ka jinglong u Soitan. U dang ïai trei haduh kine ki sngi mynta. Ngim lah ban sngewthuh ha kano ka rukom bad ngim lah ban ïohi u Soitan. Hynrei ki wan ha kiei kiei kiba ngim poi pyrkhat. Ki wan lyngba ha kine. Ki wan lyngba ha ki pisa. Ki wan lyngba ha ka doh. ki wan lyngba ha u briew lane ki briew, ki paralok, ki paramarjan. Balei ngi donkam ban sharai? Ka daw kaba nyngkong namar ba ngi im ha ki sngi jong ka jingïaleh jong u Soitan bad kumjuh ngi donkam ban sharai namar ba ngi don ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingtlot ka doh. Ngi donkam ïa ka jingsharai namar ba ngi la tip lypa ba ka doh jong ngi ka don hapdeng ka jingtlot, ngi im ha ka doh. Ngi shah pynshoi ha kiba bun ki jingpynshoi, namar kata ngi donkam ïa ka ban sharai. Kumno pat ngin peit ngor ïa ki jingsniew jong kane ka pyrthei? Kumno ngin sdang ban peit ngor ko ki samla, ki rangbah, ki tymmen basan, ki longkmie ba don ha kane ka jaka? Ngi im ha ki sngi jong ka jingsniew, hynrei kumno ngin peit ngor? Kumno ngin peit ngor? Kaba nyngkong, ka jingpeit ngor ka jong ngi ka dei ban kiar na kiei kiei ki jingma lane ka jingsngewtynnat kaba kynja met ka jong phi. Da kaba jngai ruh na kiei kiei kiba pynsniew ïa ka jingim ka jong phi, ïa kiei kiei kiba pynktah ïa ki khmat ka jong phi. Kiar, kiar. Wat peit ïa kiei kiei kiba sniew. Pyrshang ban peit ïa ka diengphna ka don aïu. Pyrshang ban peit ïa ka diengphna. Ba lai, pynthikna ïa lade ban pynkhreh da ki atiar ka jong U Blei. Pynthikna ïa lade ha kane ka por nga dei ban don ïa kane ka atiar ka jong U Blei. Kumba u Paul u ong sha Ephesus ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 10. Pynthikna ïa lade ba phi don ïa kine atiar ka jong U Blei, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa u Soitan. Bun sien bad shibun kiba la ha kine ki sngi la shah rung ki jinghikai bakla. Khamtam lada ngi peit keiñ ha kitei ki ri thaiñ sepngi, ki la shah hikai bakla ruh. Wat ïa kaba sniew ki kheiñ kaba bha eh namar ba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki la shah corrupt noh ïa u Soitan. Wat ïa kaba sniew ruh ki kheiñ kaba bha. Kane ka dei kawei ka jinglong kaba U Blei u isih tam eh ha ka jingim ha kine ki sngi mynta. Lada ngi pule ïa ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong nyngkong ka dkhot 21 ter ter, ka don ka jingïadei bad kane ka juk lane ka context ha kane ki sngi kiba mynta. Namar ki briew ki la im ha ka jingkwah jakhlia kumba mynne ngi ïohsngew ba ki briew ki la kham ïeit ïa kaba sniew ban ïa kaba bha. Wat dei ki Khristan ruh ki kham ïeit ïa kaba sniew ban ïa kaba bha. Kajuh ka shi kajuh te phi leit jingïaseng, ngi la ngieh, ngi la thait. Kajuh shi kajuh ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada ka jingim jong ngi kam pat kylla, ka biang eh ïa phi ban wan. Ka biang eh ïa phi ban wan. Wat wan ha kane ka jaka tang namar ba phi dei ban don ïa kane ka jingïaseng samla. Wan namar ka jingkwah ban thrang ban don ka jingkylla. Don shibun ki samla lane ki longkmie ki wan ha ka jingïaseng tang namar ba kim pat poi kita ka jaka. Namar ba ngim pat ïoh kynduh ïa ki para bangeit, ngi kwah ban ïohsngew ïa u pastor, ïa ka jingkren uta u pastor uba nata nata. Wan namar ba phi donkam ïa ka jingkylla. Wan namar ba phi donkam ba ka pop ka don ha ka dohnud jong phi, ba phi dang im ha ka pop. Wan namar ban pynthikna ïa lade ba ka jingïadei jong phi bad U Blei. Wan namar ban pynskhem ïa lade bad U Blei, ym bad ka pyrthei. Lai tylli ki jingma ïa ngi haba ngi don ka jingtlot. La ka long ka jingtlot ba kynja mynsiem bad lai tylli ka jingtlot ba kynja doh ka jingma. Kaba nyngkong ngin ïa peit, ngim lah ban ïeng pyrshah bad u Soitan. Lada ngi don hapdeng ka jingtlot, wat ong ba nga lah ban jop ïa u Soitan. Kawei ka video kaba nga ïohi keiñ ïa kawei ka, u phadar. U la leit keiñ ha ka jaka ba sumar jong ïa ki nongpang ksuid. Ki don tang ki kynthei suda kata ka jaka. Lehse lah ban dei tang kaba shu pyrkhat ring dur. Kumno ha kata ka por ba u la leit ha kata ka jaka bad um shym la pynkhreh ïa lade ka jingïadei ka jong u bad U Blei, bad u la leit da kaba mynsiem ka jingsngewshngaiñ, ka jingsngewshlur ïa lade. Ba u la long u shakri jong U Blei. Bad u la leit ruh ha kata ka por, phi ïohi, phi tip, u la leit marwei. U ong phi, phi ap shuwa nangne shabar, ngan leit marwei. Wat ka don ruh ka jinghikai. Haba ngi leit beh ksuid ïa ki kynthei, wat leit tang marwei ki shakri jong U Trai. Ïoh kumno re kumno ka leit, ka jingleit syllok ka jong phi, ïoh phi poi sha ka jinglong lok. Wat leit syllok marwei, ïoh phi poi sha ka jinglong lok. Kumta une u phadar u la leit kein marwei sha kata ka kamra bad ka ksuid ka la pynkyndit ïa u, ka la ïohi ïa ka jinglong jong u ba ka don hapdeng ka jingtlot. Bad ha kata ka por ka la pyni da ka jingitynnad, ka rukom itynnad. Bad u phadar ha kata ka por ka jinglong riewblei ka jong u ka la jah noh bad u la kwah ban leh ïa kaei kaei kaba sniew bad la ong bad u la thiah bad kata ka ksuid. Bad hadien ba u la leh ka pop ka don ka jinglehrain kaba khraw. Hadien ba u la pynduwai biang phi tip, kane ka ksuid ka ong, "I want to do again." Nga kwah ban leh biang kein sa shisien pat. U phadar ha jaka ban duwai u la tieng, u la khot biang sa uwei pat. Don shibun namar ha kine ki sngi ba ngim pynkhreh ïalade ban ïaleh thma, ngi lah ban hap noh. U Soitan u hiar thma mynta ha ka jingim ba kynja mynsiem u khlaiñ bha. Bad u long ruh uba stad, uba kham khlaiñ ha ka jingim jong nga bad jong phi, ko ki para bangeit ba ïeit. Halor ba ngi la don lypa ka jingtlot ba kynja doh, don sa ka jingtlot ba kynja mynsiem. Hato ngi lah ban ïeng pyrshah bad bymman? La dep don lypa ka jingtlot ba kynja doh, don sa ka jingtlot ba kynja mynsiem. U Jisu u sngewthuh bha ïa kane kawei, lada ngi pyrkhat bha ïa ka jingim jong u Jisu. Hadien ba u la im kum u briew, u la dep ban pynbaptis, u im kum u bangeit. U im ha ka jingduwai namar u sngewthuh ba u don hapdeng ka jingtlot. U don shibun ki jingpynshoi, katba ma ngi pat ngi sngewshngaiñ te phi. Ngi im ha ka jingpynshoi kiba bun, ngi ong te ki jingsniew ki la ker sawdong ïa ngi, hynrei ngim shym la pynkhreh ïalade. Kumba ki nongshun ïa ka Sardis ki ker sawdong, kynmaw u Soitan u don hajan ka jingkhang ka nud jong nga bad jong phi. U ker ïa nga bad ïa phi ruh ha kine ki sngi mynta. Uwei kein u shipai, katba nga dang peit ïa kawei ka kot, nga dang wad ha ka snem kaba 1586. Uwei u shipai uba kyrteng u Saheb Philip Sidney, uba dang ïaleh thma ha ka ri Netherland. U ïohi ïa u paralok jong u uba ïaleh thma. Bad une u paralok jong u um shym la pynkhreh, um shym la don ka jaiñkup ban phong ïalade, ban hiar thma. U leit beit kumto kumba leit. Kumta u la leit, la ong ba ki nongshun ki la shah pynïap ïa u. Bad ha ka jaka kaba ha rit, ha ka jaka ba kyndong, u buh ïa ki tiar, u leit khlem phong ei ei. Bad la shah pynïap ïa u namar ki daw ba um don ïa ka jingphong ïalade. Nga sngewsheptieng ïoh ba ngi long kum une u shipai, kum une u paralok jong une uwei u saheb. Ba ngi shu long Khristan hynrei ngim don ïa ka atiar ka jong U Blei ha ka jingim Khristan. Bun wat kyrngah, bun ngi long ki Khristan hynrei ngim don ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ka Baibl hynrei ngi buh ha ïing. Ngi don ka Baibl ngi buh ha ïing. Ngi ong ba ngim nang duwai. Kata ka jinglong Khristan, U Blei um ai shisha ïa ngi ka thylliej ka jingstad ban kren, ban duwai. Wat duwai tang ha ka jingeh jong phi, wat duwai tang ha ka por ba phi pang, wat duwai tang ha ka por ba phi sngewsih, wat duwai tang ha ka por kaba phi kwah ei ei na U Blei. Duwai khlem da put, ong ka ktien jong U Blei. Duwai khlem da put. Ka jingduwai ka lah ban ïarap ïa ngi ban ïeng pyrshah bad u Soitan. Ka jingduwai ka lah ban long ka atiar ba kynja mynsiem. Ka jingduwai ka lah ban long ka dawai ban pynkhlaiñ ha ka jingim ba kynja mynsiem bad ka jingim ba kynja doh. Ka long ka dawai ban pynkhlaiñ ka jingim ba kynja mynsiem bad ka jingim ba kynja doh. Duwai kein, ka jingduwai ka lah ban pynkhñiuh ïa ka bor jong u Soitan, ka lah ban pynkhie win ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingduwai ka lah ban ktah ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingduwai ka lah ban pyllait ïa ka jingteh u bymman. Im ha ka jingduwai kumba u Paul, u Silas u im ha byndi. La ong kein ba ïa u Paul bad u Silas ki la teh ïa ki kynjri kiba kham kyrpang bad ki la set kiba kham ha ka byndi kaba kham kyrpang bad kham shapoh. Namar ki sheptieng ïa ki. Bad hynrei ha kata ka por ki la rwai, ki la ïaroh bad ki la duwai ïa U Blei, ki la shit rihep kita ki kynjri. Bad la pynkhie win ïa kata ka shnong bad ïa ka byndi ka la pynkhlem bad ïa ki jingteh la pyllait. Katno tam lei ma nga bad phi, lada ngi don ïa kane ka bor jong ka jingduwai, phi lah ban pynkhie win ïa ka bor jong u Soitan. Phi lah ban pyllait ïa ka jingteh u Soitan ha ka jingim jong phi. duwai ha kaba shitrhem, ko ki para bangeit ba ïeit. Uwei u nongïalap u ong, u Leonard Ravenhill u ong kumne, u ksuid um tieng ïa ka jingmane jong ngi, ïa ka pulpit ka jong ngi, ne ïa ka jingïalap ka jong ngi, u tieng ïa ka jingduwai ka jong ngi. U Soitan um sheptieng ïa ka pulpit kaba nga ïeng ha kane ka jaka. U Soitan um sheptieng ïa ka balang kaba phi don. U Soitan um sheptieng ïa ka jingïalap kaba ngi ïalap. U Soitan u sheptieng ba phi long ki briew jong ka jingduwai. Kylli ïa lade kein kane ka por, phi long ne em ki briew jong ka jingduwai? Kylli ïa lade, pynthikna ïa lade, ha kano ka rukom phi duwai? Im kumba u Daniel, duwai kumba u Daniel u duwai lai sien shi sngi, kano sien phi duwai? Ïoh don ki Khristan, ki longkmie, ki samla, ïoh ngi kynmaw tang duwai por bam, ngi klet ban duwai ïa U Blei. Kano ngut phi kynmaw shuwa ban khie, phi kynmaw shuwa ïa ka phone ban ïa U Blei? Kiba don ïa kata ka rukom pyrkhat, pynkylla ïa lade, pynthymmai ïa lade. Ka bynta kaba saw, ka jinghap na u briew ha ka pop, namar ngim don ïa ka jingthmu ha ka jingim. Ngim don ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim. Pynthikna ïa lade ko ki para bangeit, shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren. Phi don ne em ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim jong phi? Phi la tip ne em ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim jong phi? Ïoh ngi shu long Khristan khlem tip ïa ka thmu ka jong U Blei. Nga pule ïa kawei ka kot jong u Rick Warren. Haba ïadei bad kane ka jingthmu, ka don shibun ka jingkyrkhu ha ka jingim jong nga. U briew ne ki Khristan ki lah ban hap noh ha ka pop namar ba kim don bad kim tip ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki shimet. Bun ki samla ne ki Khristan ki ngop ha ka jingim namar ka jingim jong ki bad kam don ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim. Ka jingïadei ka jong ki bad U Blei kam don hajan eh. Namar lada ngim don ka jingthmu kaba kyrpang eh ka jong U Blei ka jingim, ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ruh kam don. Bad bun sien la pyndonkam ruh ïa kine ki kyntien kiba kane ka context lane kane ka culture ka la ong kumne. Ka rukom im ka jong ngi, ka rukom pyrkhat ka jong ngi ha kine ki sngi. My life, my choice. Ka jingim jong nga, ka jingjied jong nga. I can do whatever I want to do. Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh katba nga kwah. Kata ka dei ka rukom pyrkhat ha kine ki sngi mynta. My life, my choice. Ka jingim ka jong nga, nga lah ban leh, nga lah ban tuh, nga lah ban pynïap, nga lah ban ym duwai ruh kam pher, namar my life. Ym don uwei ba lah ban kren ha ka jingim jong phi. Hynrei U Blei pat u kren ha ka jingim jong phi. Ngi ngim lah ban kren ïa phi, hynrei U Blei u kren ïa phi. Ngim lah ban ong ïa phi to duwai, hynrei U Blei u ong ïa phi to duwai. Ngim lah ban ong ïa phi to kylla, hynrei U Blei u ong to kylla. Kaei ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim jong phi? Kaei ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim jong phi? Ka jingthmu ka jong U Blei ka dei ka jingim kaba khuid. U Blei u kwah ïa ngi ban im kaba khuid eh. U Blei u kwah ïa ngi ban im ka jingim kaba khuid. Haba kren shaphang ka jingkhuid u briew ha kine ki sngi um don shuh ka jinglong khuid. La ka long ka jingmut jingpyrkhat, la ka long ka dohnud kaba ngi pun, la ka long ka jingim. Lai tylli kine ki tyllong kiba ngi im man la ka sngi ngim lah ban long khuid. Kumno ngi ïeng ha khmat ka jong U Blei? U Blei u kwah ruh ïa ngi, lada ngi pule ka Baibl baroh kawei ngi ïohi kein, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin sheptieng ïa U Blei. Ban sheptieng ïa U Blei. U briew uba don ïa ka mynsiem sheptieng ïa U Blei u nang ban burom ïa U Blei, u nang ban kiar ïa kiei kiei kiba sniew. Haba kren shaphang ka jingsheptieng U Blei, ki sheptieng ïa ka jingïap ban ïa U Blei. Ki sheptieng te phi ïa ka dujok tang ba kim kwah ban kylla. Tang shu ba la kylla ka mut ka jingim ka jong ki, ki la hap duh lut, hap ïehnoh lut ïa kane ka pyrthei. Pyrkhat biang ïa une u samla riewspah. Lada u pdiang ïa ka jingai jingmut jong une u, lada u pdiang ïa ka jingai jingmut jong U Jisu, u hap ban ïehnoh noh ïa kiei kiei jong ka pyrthei. U la kyntait mardor ïa ka jingai jingmut jong u Jisu. Ïoh don na pdeng jong ngi, ngi dang don ïa kane ka jinglong jong u samla riewspah. Kumno ngin im ban tip? Kumno ngin im ha ka jingim kaba khuid? Kata ka jingkylli ba khadduh ïa. Ngi lah ban im ïa ka jingim kaba khuid ha ka jingim jong nga bad jong phi. Kiar na kiei kiei kiba sniew. Kiar na kiei kiei kiba sniew. Thmu ïalade ha ka dohnud ka jong phi ban ym pyntngit ïa kiei kiei da jong kane ka pyrthei. Phai biang na ka kitab jong u Daniel ka lynnong banyngkong ka dkhot ba 8. U Daniel u la thmu ïalade ha ka dohnud ban ym pyntngit ïa kita ki jingbam u sim. Phi tip ha kata ka por ki la don ki briew, ki nongtrei jong u sim ha ka jingïakhwai. Hynrei u Daniel u la kyntait mardor ïa kata ka jingbam ka jong u sim. U thmu ïalade ban im ha kata ka jingim bakhuid, ban ym bam ïa kiei kiei ba sniew ha ka jingim ka jong u. Phi nud ban kiar ïa kiei kiei ba sniew ha kine ki sngi mynta? Nga lah ban buh ïa kane ka kyntien, lada u briew u buh ïa ka pisa bad ka Baibl, nga ngeit don na pdeng jong ngi dang shim ïa ka pisa. Namar nga tip bha ïa kane kawei. Ngi dang kham bynnud ïa ka spah jong kane ka pyrthei bad ïa U Blei. Im kumba u im u Daniel, u Joseph. Phet. Phet na kata ka jingsniew. Hato phi la phet ïa ka jingsniew kaba don marpyrshah ha ka jingim jong phi, kaba don ha ka jingim ka jong phi, hajan ka jingim jong phi? Phet kumba u phet u Joseph ïa ka tnga jong u Potiphar, kaba la khot bad ka la tyrwa. Don shibun u Soitan u tyrwa ïa nga bad ïa phi ha kine ki sngi, ha kine ki sngi, ban leh ïa kiei kiei ba sniew. Hynrei ngi donkam kum ki Khristan, lada ngi kwah ban im ka jingim bakhuid, phet. Lada phi kwah ban im ka jingim riewblei, phet. Lada phi kwah ban im ka jingim riewblei, kiar na kaba sniew. Mynnin ngi ïoh ïa kawei ka jinghikai shaphang i shakri jong U Trai, shaphang i jingim riewblei. Lada ngi kwah ban ngi thmu shisha ka jingim ban im riewblei, sdang ban kiar im kum ki briew kiba sharai bad duwai, wat leh tang ba phi pretend ba ngi long ki Khristan. Ha kane ka por nga kwah ban buh ïa kine ki kyntien. Lada ngi kwah ban im kum kita ki Khristan ba riewblei, pynkhuid nyngkong ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Rom 12 dkhot ba 2. To pynkylla dur ïalade ha ka jingmut jingpyrkhat. To pynthymmai, pynthymmai. Lada ngi kwah ban im jingim riewblei, kaba ar, pynkhuid ïa ka dohnud. Pynkhuid ïa ka dohnud. U David u rwai kato ka jingrwai shem mynsiem, pynkhuid ïa ka dohnud jong nga, A Blei. Pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. Katno ngut ha kane ka por phi dang sngewthuh ba ka don ka pop ha ka dohnud, don kaei kaei kaba sniew kaba mih noh ha ka dohnud jong phi, ba don pynkhuid ïalade. Thrang ïa ka jingpynkhuid ka jong U Blei. Thrang kein ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Kaba lai, lada ngi kwah ban im ka jingim riewblei, wat ong ba nga im riewblei. Long ki sakhi ki jong U Blei. Long ka nuksa ka jong U Blei. Lada ngi kwah ban long ka jingim riewblei, long ka sakhi, long ka nuksa. Katno ngut na pdeng jong phi phi long ka sakhi ha kiwei? Phi don ne em ka sakhi ka jong phi ïa U Khrist ha ka jingim jong kiwei? Phi don ne em ka nuksa ka jong phi ha ka jingim ha ki para bangeit? Ka jingpynkut, ngan kynmaw biang kum ka recap, lane kata ka jing ba ngin kynmaw biang. Ka daw ka jinghap na u briew ha ka pop, kaba nyngkong ka mynsiem sarong, kaba ar ba ki khmat kiba peit ïa kloi ïa kiei kiei kiba sniew. Ba lai ba ki dei, ba ki don kein, ba kim sharai, ba kim duwai, bad ba saw, namar kim don ïa ka thmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki.